U Chief Executive Member CEM jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council Ma Thombor Shiwat, ha ka sngi sdang ka dorbar mang tyngka ka Council ha ka 26 tarik Lber, u la kular ban shim ïa ka sienjam ban buh biang ïa ki nongtrei ka Council ha ki khyrdop ban rung sha ki karkhana dewbilat ban shim jingkheiñ ïa ka jingpyndonkam mawshun ki karkhana dewbilat. U CEM haba jubab halor ka jingpyndonkam mawshun ki karkhana dewbilat naduh 1 tarik Ïaïong 2023 haduh 31 tarik Lber 2024, kaba la kylli da u MDC ka Mihmyntdu Nangbah u Crescentus Susngi, u la ong ba ka jingpyndonkam mawshun ki karkhana dewbilat ka la kynjoh haduh 1,31,36,276 metric ton. Haba jubab ïa ka jingkylli ba bynrap da u nongïalam ka liang pyrshah Andrew Shullai, kumno ka Council ka lum jingkheiñ, bad u la pynpaw ruh ba kane ka jingkheiñ ka lah ruh ban tam na ka jingpyndonkam ïa u mar, namar ba ka Council ka la weng ïa ki nongtrei ka Council ban shim jingkheiñ hashwa ban rung sha ki karkhana. U Ma Thombor u la ong, ïa ka jingkheiñ ki karkhana dewbilat ki la ai man ka quarter ne lai bnai, bad bynrap ba ha kaba ïadei bad ka jingbuh ïa ki nongtrei ka Council ha ki jaka rung sha ki karkhana, tang shu dep ka dorbar, yn pyntrei biang namar ïa kane wat ki karkhana dewbilat ruh ki mynjur bad tang hadien ka jingkren pynbeit yn sdang noh mardor. Shuwa kane u CEM u la ïathuh ruh ba mynta ki don haduh hynñiew tylli ki karkhana dewbilat kiba treikam, haba jubab ïa ka jingkylli u Rikut N Parin. My question is, will the executive committee be pleased to state what is the total consumption of limestone by all the cement plant operating in the jurisdiction of the council from the period 1st April 2023 till 21st March 2024? The answer is, the total consumption of limestone by all the cement plant from 1st April 2023 till 21st March 2024 is 1 crore 11,36,276 metric ton. Ka mut, mynta ka jong kilo, da poi ka 11,000 klur tam. Khublei shibun, sir, ïa kane ka jubab ba da pynsñiaw ïa i Chairman. My supplementary question is, sir, how many cement plant at present are still functioning in the jurisdiction of our council? Mukhla Chulmata, ki cement factory ki dang function ka tang kate. Sñiaw ki. Ba, originally, the tip ni ka consumption jong cement ha ka 12 bnai. Ka ruh shu April 2023, ka ruh 23 March 2024. Kane ïoh ïa consumption jong u. Wa tip, kane u nyngkong, ni wan ïoh ïa kine ka consumption. Kam tip ïa kane ka jong ki. Ka ar, ni ong ha ka lang ka ruh ni. Ka ar, kam ïoh ïa, ha kine ki por ba dep. Ïa ka minor mineral khamtam ïa u limestone. Ïa u limestone, da ban da High Court minor, u man supply. Minor u limestone ka consume ban di, du ïa ki mutoh ïa ki. Te daw ok ni, ïa kane ka consumption limestone, ne wan ïoh information ni wei, kiwa man di ki supplier ïa u limestone sha ki company. Consumed by the cement company. Ïa kane da ïoh ïa ka quarterly report ïa ki cement plant. Ïa quarterly, then ki supply ni. Ha. Wei, ha ka jong ka por ne, ïa kane ka limestone, total, u ji kali nga ba ong ki wa supply. Ki wa supply ïa ki cement, ki cement mo, ki bru na ba mo, ki wa supply. Ïa ka jong ka por ne, ïa kane ka quarterly report, em ka mechanism ne ba ka consumption jong limestone ni ki ïoh ïa ka share ïa minor minerals ni. Em ka mechanism na ka executive committee ïoh check ba kine quarterly report, ba phah ka cement factory ïa ki consumption, em ka check ba thik kane, ba i san cha ïa ki consumption, em ka mechanism ba check ïa ki, ïoh thik ïa ka report phah. Mister Chairman, sir. Ka jingsket hi man u check ka office, kata u man hi katni met. Nga ïaleh, nga i depend ïa ha kata ka list lane ka report ko submit da ki cement plant. Te ma ko sket hi. Ma leh te daw, ko ki lada ïa kynmaw lang ïa kata ka last time ko dep ko executive committee da pyrshang ko u install ïa kata ka military gate. Ha kawi pa kawi ka cement plant. Khnang ba kwah i kam ka council la ïoh tip i ïa ki raw material consume ki ki cement factory. Te mynta sa man sa ngi ka di ka tem ki ka di ka te u review ka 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 ka. Kam jubab CM. Abi isi wa tau ko ka ada ka hynde. Da buh ki ïa ki staff yong ka council ha each and every gate yong ka ki company, ïoh check ki ka register da jong ki dei. Hynrei ha ïing ka dei, wan ka isi ha u, u thymmai ha u, ada ka dei u, ha ka dei, pyndam dei. Te ïoh ko ong ni, dang em ni jingthmu, ïoh verify, ïoh ni nga, kata mesti ko. Ka la ñiaw ni, ni system tu kan ni consume ni, kan ni dei sini, dei, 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 ka, ka, ka calculation. Hynrei, ka jingconsumption ïa ki, ka jingshah ki, nga hei sa ha, jingngaput nga nang bun jing. Te em i thmu yong ka isi yong leh, yong ka monitoring gate, monitoring gate ku ini. Hynrei buh ïa ki staff, ïa cross check ïa each and every detail ha weighbridge yong ka company, ïoh check ïa ka actual consumption yong ki company. Em ïa ka jingthmu na. Sa, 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 em i, te mo em i jingthmu ka mat ki kti ma le dak ku budget session. Nukro to kut try ki plan ïoh. Review ne install ne ïa ko wa. Decision ko ki la da module jumlah ini. Ko ka ka. Em.